Ni don mentah kesni hang ni ha Madan Rublay kum ka Balang Presbyterian Iam. Ni don hang ni mentah ban penkrek na ka bentah kesi ke Belasai. Ha ka bakum ka Balang ngin penlong ya ka football friendly match kom Seal of Wong. Kum si benta ban penmi fon da benta ka jing pidiang ya ka jing iseng samla KGP Sinot sep ngi arjar arfunyo. Kum ta ka Balang Presbyterian yap kan penlong ya ka program friendly mat football match kom Seal of Wong. Ha ka Henry Tarik benai bakat arjar pusan ka badai kesing sejany Hamadan Rublay. Bersedang ya ka program nudu ka Porsche Benjamin Step lingba i pastor di Marngar ibadai ru Sharman jong ka fundraising committee. Ban penkut ha ka por sau shiteng janmet lingba i pastor keke Karsenteu ibadai pastor enchan. Ban sedang ya ketika program ban pli nadu ka friendly mat football kom Seal of Wong lingba u chief guest i Mr. S Solang ban kangpat ya ketika program ha ketika sengi lingba i chief guest i Mr. Strong Pilar Karjana. Kumta nagaliang jongka Balang Presbyterian yap lingba u Sekretari Balang Itmemsan ST Nong Fort ila kerpat ia ki perlok ki perjor ki badan hasenda jong kene ka thany yap batkat bala lada donru ki perlok ki bana jengai la kalong na ki prabangai kum juru ki perlok perjor kat ke ba ki snula snobha ba pinwan ban yishimenta ban yadan bentalem rengkat bat ke Balang ha ka te ke sngi ndu tarik ke badai ke sngi sejany da ke ba penyadan mentaling ba ke jing tit ya ki mar ki mata ki babun jaj ke bela penkre lingba kete ke Balang yap hang te Madan Rublay dia thu nagaleng jong pen mesan loong bagi dan sibun ki benta ke ba ke Balang kala yo ban penkre ban di ha kete ke sngi nadu ki jingbam tenrai nadu ki kho ki kriya ki shang ki jan skenhan ki jingbam ki balai pujan bar kiwe de ki program nadu ka football nadu ka ai jinghetan telai kum juru ke jingile maupun ke bapin sayu i hagati kesni kumta sechisin pat na kaliang jong i menbesan ila khot ila wer ya ki perlok ki projor ki perbangai ki badan hasenda jong kathany yap kum juru ki badan haki banta bakham shajingai kat ki bala suba ba pinwan banwan ban penskan lam ban shimenta ban ya don mentalam dag ba pithet ya ki ai ki ba ka balang yo ban penkre na kamta katei ka friendly mat kom Seal of Wong hagati kesni nakaleng jong ka Balang ka priang subha kat ya ki bala ban yadan menta ha kate kesni ke badai Henry Tarik Hamadan Rublay balimba ke jidon kat ke jong phi lingba ke jing Krishan lem ke jong phi la kalong ha kono ko bentaru kermen ba ublay unang the ki jing kerku na kam ta ke jing im jong phi ha ki por ki bandang wan Ni don hang ni mentah ban penkrek na ka bentah kesi ke Belasai. Ha ka bakum ka Balang ngin penlong ya ka football friendly match kom Seal of Wong. Kabalong si benta kum ka jing penmifon na ka benta ka jing penkrek jong ka Balang ban pediang ya ke jiseng samla ki GP Sinot semni kabanlong ha ka Balang Presbyterian yap ha snem arhajar aku nyew nagaliang jogi kum ka Balang ni ngubha ya ka ban kerpat ya ki para bangit ki perlok ki badan hasaudong jong kenika dong bat kathany ga jongi bat ki ba ki jaka ki ba marjan ru ba subha ya ka ban yawan agasi ka Belasai ban Kershan lem yangi kum ka Balang kre na ka benta ketika jingseng sinan di ngidon Lasai ya ki program ki bakher ngidon ya ka friendly football match apedeng jong ka jingseng nong Serai jong ka Yap district kaban ya lekai sak jong ka jingseng samla Yap district bat hadin kata ngidon ru ya ka football friendly match apedeng jong ki pastor kabaki ai kerteng ya ka Western pastor persyak ya ki officer jong ka Government of Meghalaya. Ngidon ru kiwe ki item sebagai tup kum ka jingilek kai maupun
Pedeng jong ki kun samla jong ka balang don ru ya ka jing tan telai bat kiwe ki program ski banyin yo ban ya sementara saya kesengi di don hang niru di penkrek na ke bentai kini ki stall ki bangi kum ka balang ila penkrek ban di ki tiar ki beper ko kentup nadu ki jany second hand nang ta ki jur marep ki beper ila ban yo ni don ru ya ki jingbam tenrai fast food dan ru igi dukan syabat kiwe pat ki jatiar di bakum ka balang ila pen krek di sesisin ni pat subhaya ki parlok barok subhaban wan la syai kesengi ka badai ka riu tarik benai Disember jong kene snem arjar pusan nadu ke por 10 je kadu ke por 100 je